try kali auto baro jong kani kathan bah ka bayap ku musim lai lut ban ya ka basin syar ku musim raw kini kidei ki kentien bam la yap sho ki bapen pau ke jengkut jembut jong tirot sing Syiem ublajet ya ka lenti ban ya le persha e ka borat ba ki sipai bilat bat ubala phai la ka jong ke jing em ban ya dai ke jing lai lut jong ka it ke hima jong But minta ka Sngi ka khat nyo trik ubnai nai tung ka de ka Lyngkhuh Syiem ka bashis pa prap kandai Jong Khlawait pa shlor Jong ka jai bin rio Khasi u Tirot sing Syiem kat ba ka Jylla ka dang ken mau tempang ya ka Lyngkhuh Syiem Jong u la la ban yo I ya ki nong ya lam Jong ka Jylla bat ki seng phalang ba pher ki bela le burom da ka belek bu sentiu ha ka durmot ka Jong ne u nong ye le lai loi tu gi ngap ye ki khubor ki babnya She smart prap kandai snem shwa u Khlawait sa nam ka jai bin rio Khasi u Tirot sing u bade u Syiem jong ka himanong klaw u la pin hiar men Syiem khat to khat wai ha ka patok Old Central Jail ka badan ha kanong ba Dhaka jong ka ri Bangladesh Henry tat hado kini gisngi menta ka nam ba ka kerteng ka jong u ka jing lam lenti bat ka jing len la di ka jong u ka dang yai beteng ban siap men Syiem jingkermen haki pat jong ka ri lum Khasi Kum kadak ka jingkan mau burom ya ka Lyngkhuh Syiem jong u menteri rang ba ka Jylla konrad ki sangma ula tho ha ka rensan X but ong ai ba ka nam ba ka kerteng jong u kan pinchlor yangi bangin yang yale na ka benta ki jinget ki jongi bangin ya kun na ka benta ko hok ba ka jingan kat kerdan Hanong ba shalong ka seng BJP Mahila Morcha jong ka ni ka Jylla hapo ka jingalam jong I President I Kong Suzuki Pariat Kalal pelong ka jing pinkhu ya ki saudong saukun hajan jong ka durmot jong uni nong ya le lai loi uturot sing Syiem ha susu tham complex Hadin kat tu kat Nipor ki nong ya lam jong ka seng BJP jong ka Jylla ru kilawan yu kechat ha kan ni ka chaka bat le burom da ka bebu sentiu to commemorate the remarkable to put this flower to this all the freedom fighter Tirot Syiem who has fought bravely for the independence of the state. So we from our side, we will try our level best, we will work hard and we really want those people in need should reach to their doorsteps. That is our aim. Haga jo ka rokom hi ka seng NPP ru kala pelong ka program ha ususo tham complex ban le burom da ka babu sentiu ha umot jong uniu nong ye le lai loi ki pai Khasi Haga jingkren ka jong u unong yalam ka seng NPP u belong ru menteri ka Sarkar Meghalaya u rakam I sangma u lakin tui ki samla ban bod ikinuksa jong Tirot sing ban bad ya ka kular but ban don ka jing I na ka benta ka ri pat ka jai pen rio Tirot Singh is the very great leader of our state and whatever he contributed for the great of this nation and for the independence of this nation is really it really inspired us and we can change the story and we can change the destination but we can change the history whatever he has contributed for the growth of our community to protect for the independence of our country our community is really something Haga juga por ki no elam juga seng phalang ba pher ru kila le burom shikat dei yo Tirot sing Syiem ha ka Lyngkhuh Syiem ka jong u la pelong ka jing lai bu sentiu ba la pelong ru ka jing snap jar ba shiminit hakmat ka durmot jong uniu no le ba kraw Jong ka jai pen rio Khasi hamadan yoring heb ha ka ni ka nong ba Bureau Report DD News Meghalaya